ka Lumshnong C&RD Block Association kelapan pau ka jing Sngewdiaw bat Sngewdiaw jur halor ka jingbympat pyllait yaki bill bylla sngi MGNREGA kablasa daki snem bat halor kani ka VEC Lumshnong kalakan tho jur yo video u Dr. T Shila katkom ukurwo laong ba ka Lumshnong C&RD Block kabadang day hapoh ka jingmi jang ka wapung C&RD Block kala shale bam ken snem ha u video u Dr. T Shila uni u video jang ka wapung C&RD Block shim la sha yaki VEC ki badan hapoh ka Lumshnong C&RD Block ban penrong yaki baitiar ne yaki materials bill jongki kiba ki VEC kila dep pentre haswa ka financial year 2008 Matwat hadin kani ka financial ru sha ban penrung yaki materials bill jongki VEC na kishnang bapher ki badan hapoh ka Lumshnong C&RD Block kata hadin bakila dep ban pentre yaki jingtre ki bana ka scheme MGNREGA ki VEC kila let ban submit yaki utilization certificate UC syak wapung C&RD Block Henry utei video sha yaki staff jong ban penrong yakini ki materials bill jong ka Lumshnong C&RD Block